Welcome People Channel. Sngewbha subscribe bad ïon ïa u bell khnang ba phin ïoh ïa khubor man ka sngi. Hangne la paw tyngkreng ba ka jingkren ka jong i Bah Prestone Tynsong, i Deputy CM jong ngi, bad u la kynthoh ïa i Bah Ardent, i ba i la ong ba u Bah Ardent u ïohi ïa ka sorkar ba ka la dap tang da ka ram suda. Hynrei ym dei tang i Bah Ardent i ba la kren, i la phla bad i la ïohi. Wat ma ngi ki paidbah ha ka social media ruh ngi la ïohi lut ïa kata. Bad sa don pat sa uwei u briew uba wad jingkheiñ, uba wad jingtip na ka sorkar ba ka sorkar ka pynlut shaei ka pisa jong u paidbah, bad kine ki la ïoh ïa kata ka record. Hynrei i Bah Prestone pat i ong ba nga la khot, nga khot ïa ki social media ne ïa ki nongmihkhmat jong ka VPP na kino kino ki party kiba kynthoh ïa ka sorkar ba ka la bamsap, ngan khot ïa ki sha ka kamra ka jong u CM bad sha ka kamra ka jong u Deputy CM. Namar ka kamra ka jong ngi ka long kaba heh. Hynrei ka long kaba heh na kaei ka daw kaba heh jong kata ka kamra ka jong ki, kaba heh na ka daw jong ka record kaba ïa bamsap ban thung ïa ki CM, ki CM kiba pher bapher bad ïa ki MLA, ki MDC kiba la rem, kiba la shah rem bad ki la ïoh ban long kum kita ki CM hapoh ka jingïalam jong ka sorkar MDA 2. Namar ba une ruh u paralok u paidbah jong ka jaitbynriew ka jong ngi u la lap ba ka sorkar ka la pyndonkam ïa kata ka project jong kita ki CM ban pynlut ban phut ïa ka pisa jong u paidbah da kaba siew da ki lak ki lak ha ka shi bnai, la long ha ka shi bnai la poi da ki klur, lane ha ka shi snem da ki klur ban pynlut ïa ka pisa jong u paidbah. To ngin ïa peit ïa kita ki mat kiba une u paidbah, une u nongai khubor ba u la patai ha kane ka khubor. Bad ka jingkren jong i Bah Prestone ka la ïahap smam bad hangne ka jingkhang bad ka kamra kaba heh. To ngin ïa peit ïa kine ki mat. Hynrei nga shu ïohi u president jong VPP u ong hana ba ka sorkar Meghalaya hana ka dap da ka ram. Imat dei tang une u rangbah u khlem peit tuh ïa ka TV. Na kata ka daw nga ong ïa phi, lada u dang kwah kiwei ki party phi sngew artatien. Ka kamra u CM kaba heh bad ka kamra u Deputy CM ruh marjan. Nga khot ïa ki sngewbha ban wan ba u Chief Minister jong ngi un ai biang ïa ka presentation. Namar ngi break record, ngan ïathuh ïa phi. Ïa kaba ïadei bad ka budget ngi break record. Ïa kaba dei ka investment, ïa ka development ngi la break record. Tang 6 snem ngi la break record. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, kito kiba leit hala ha ïew ha hat, kin hala, kin kylla tang kum ki nongleit ïew. La poi ha ïing te ha ïing hi. Lei kler ïew, ka mane ïa kler ïew. Namar balei? Phi heh nia habar. Ko ksan rympei rem dorbar. Ym dei tang kata sa ban ïathuh ïa phi. Kine kiba bat kam chairman, ki bym don office, ki bym don ei, ki bym don jaka trei, ki bym don file, ki ïoh 2 lak ban pynbha, ban repair ïa ka ïing kumne, ka daw ka dei namar ka jingbamsap. Lehse ngi ha nongkyndong ngim ïohi than te ïa kata ka jingbamsap. Ngi sngap ban ïathuh ïa phi. Sngap ban ïathuh ïa phi. Ha ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ki don tang 60 ngut ki MLA. Bad na kine ki 60 ngut ki MLA, ki don 12 ngut kiba ïoh ki minister. Kynthup ruh ïa u MLA jong ka Mawthadraishan, Bah Shakliar uba long minister. Hynrei nalor kita ki 12 ngut, sngap ban ïathuh ïa phi, ki don haduh 175 ngut kiwei pat kiba bat kum ki chairman ha ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar. Ba phi tip ka siew katno ka sorkar ïa kine ki chairman. Uwei uwei u chairman u ïoh ka jingsiew kaba 1,60,000 ha ka shi bnai. Kata ym dei ba shu ong hi ma nga, hynrei ka dei ki kot ki sla ba la ai da u Conrad Sangma ha ka por ba long ka assembly. U leh aïu une u chairman, sngap ban ïathuh ïa phi. Kamra ruh ym don, office ruh ym don, nongtrei ruh ym don, don tang ka nam chairman bad kata ka jingsiew kaba 160 klur, o 160,000 ha ka shi bnai. 160,000 ha ka shi bnai khlem trei ei ei. Shu leit shim tang ka tulop. Kine dei namar ba ki dei ki briew jong ki party kiba synshar ïa ka sorkar ki ïoh bat kam chairman. Kan phareng ruh ym nang bun, nga peit kita ki kyrteng, nga ïoh na ki kyrteng ma. Ki ïoh 160,000. Don kiba long MDC ruh, la ïoh tulop MDC ruh na District Council, ïoh sa ka tulop na ka sorkar bad ka kam chairman. Bad ka jinglut ha ka shi bnai shi bnai ïa ki kam chairman ka long da ki klur tyngka. Dei na kata ka daw ong ban shna surok, pynbha ka surok Lawpyrtun Mawkyllei ym don pisa. Ong ki samla ban leit rung kam pulit kham bun shuh shuh namar ki bun bha ki kam pulit ba lait, ym don pisa. Ong ban thung nurse, thung doktor ha ki hospital, ha ki dispensary ka sorkar ka ym don pisa. Namar ïa ka pisa baroh kaba dei ban leit sha u paidbah la bam noh, la kjit noh da kine kiba don kum ki chairman. Bad kine ki chairman sa ban ïathuh phi ki paidbah, ki dei kiba la rem ha ka jingïaleh election. U paidbah u la kyntait ïa ki. U ong phi phi pat long ban long MDC ne long MLA. Shong noh shuwa, la pynrem ïa ki ha ka por election. Hynrei ka sorkar pat ki bot ïa ki kam kiba heh ba heh. Hynrei tang kata sa ban ïathuh ïa phi. Kine kiba bat kam chairman, kiba ym don office, kiba ym don ei ei, kiba ym don jaka trei, kiba ym don file, ki ïoh 2 lak ban pynbha, ban repair ïa ka ïing ha ka shi snem. Kata ym dei ba ong u Bah Powell, ong u Conrad Sangma. Namar ka jingthoh kaba u ai na poh secretariat. 2 lak shi snem ïoh ban pynbha, ban repair ïa ki ïing. Ngi sha nongkyndong kiba ïoh skim baduk te. PMAY ïoh mo ba. Ïoh katno na block, 1,30,000 ban shna ïa ka ïing. Nga long sordar te ka Chimoria, ïoh te ki skim baduk, Modi na sorkar pdeng, tang 1,30,000. Ban shna ïa ka ïing. Katba kine pat kiba la rem ha ka election, kiba ym don office, kiba ym trei kam, ki ïoh bai repair ïing 2 lak shi snem. Nangta shuh shuh, ym dei tang 2 lak ba ïoh ban repair. Ïoh sa kaba thied sofa, to shu ki ba style de. Ba thied ngi polong synod, ïa thied sofa mo. 60,000. Tang kaba shu ki. Nangta ïoh sa kaei de sa. Ïoh sa ka bai umphniang, ka bai diesel, ka bai petrol. 25,000 shi bnai. Nga dei tulop 25,000 shi bnai ki nga la ïaid ba heh phi mo. Tang ka bai umphniang te 25,000. Don ki nong Lawpyrtun ba ïoh tulop 25,000 shi bnai. Mo? Kata ka bai umphniang. Sa ka bai sha. Sa ka bai sha ïoh katno. Bai sha ïoh 10,000 shi bnai. Kata ka dei kaba ïoh kine ki briew. Kiba ym trei, ki don bun bha ki jingïoh, kaba thait ban ïathuh. Ïoh sa ki nongtrei saw ngut, bai thied kot khubor ïoh ei, bai Mawphor, bai Rupang, bai Nongsain, siew ka sorkar. Tip ba nang pule ne nang pule ne ïoh kita. Dei ma ta ka daw ka VPP ka ong. Kan pynkhuid ïa kine baroh ki jingpynluksan kiba ban, kiba wanrah ïa ka jingduk, ka jingkyrduh ïa ngi ki paidbah nongkyndong. Leit pan skim na block ruh ïoh tang skim ban mumala. Ïa thaw ïa ki self help group ki longkmie ruh hap ïa synñiang hi lyngba u kynshew. Ngi ïa thaw ïa kita ki producers group, ïa don em ki ïoh skim 5,000 ka group, don em don jani la betul. Ka group nongret, don em jani. Ïa thaw kami thaw ne. Ngi ïa buh ban shin na block thaw kita ka group jong ki nongret, ong Conrad Sangma ngin ai 5,000 uwei u member jong kane ka group. Ïa thaw 20 ngut dei ban ïoh 1 lak. 2020 ngi thaw la submit ki EPIC ki account shapoh block. 2022 ym poi ta ka pisa. 2023 shuwa election poi iwei ar tylli group. Hadien kata sa ngi la jyllap. 2024, shuwa ban kut 2023, ma nga nga dei nongthoh khubor, nga dei nga byrngem ïa u BDO, dei ma ngan thoh khubor. Hadien ka mesti poi phone dei nongtrei block, ai ba nga poi ka pisa ka ki group nongret mo. Poi tang 50,000. Jah noh shiteng 50,000 kata ka pisa. Phi kiba kum kita ki, kiba ka VPP ka ong kan weng lut ïa kita ki jingleh shiliang khmat. Bad kita ki group kiba ïoh ruh sngap ïathuh ïa phi ka group Nongrep, ki dei ki tang kita kiba don lane kiba ithuh bad ki party kiba don ha ka sorkar. Ka VPP mynta ka khot ïa ngi ki paidbah ba ngin weng lut ïa kita baroh ki rukom treikam ki bym shai ki bym khuid, kiba ka shong kulai ka jingbamsap. Ka jingbamsap ka don ha ki bor synshar jong ka sorkar. Ka surok kaba la mang shi klur tyngka ban siang rong ban neh slem ka surok. Lait u seng bhalang khylliet na ka kti u lah. Dei me ne hi ne ma YouTube. Khylliet na ka kti u lah. Ïoh ka roller ne, ïoh ka roller kaba heh khylliet na ka kti u lah. Kito ki dei ki jingbamsap. Mang 2 klur pynlut tang trai 1 klur um lut. Ka bill draw 2 klur, ka surok shna tang 1 klur. Ïa kiba kum kita ka VPP kan pynkhuid lut. Hynrei kan ym lah ban leh tang u Bah Ardent, ym lah ban leh tang u Bah Bright, ym lah ban leh tang u Bah Adelbert. Ngi donkam ïa ka jingkyrshan lem ka jong phi. Na kata ka daw ki paidbah, ngi dei ban sngewthuh, ngi dei ban pyrkhat bha. Nga ïa pyrkhat eh shuh ïa kato ka jingsngewbha, ka jingïakob, nga ïoh 2000 na uta u candidate, nga ïoh 1000 na uta u candidate, kato ka juk ka dei ban leit noh. Ngin bret noh shadien ïa kato ka juk. Hynrei kum kita ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, ngin bat ïa ka kyrdan ïa ngi kum ki briew ba phin ym lah ban thied te ïa nga. Nga dei ka jingthaw kaba kordor ka jong U Blei. Nga dei ban long ka briew kaba khuid. Ngan leit thep vote da la ka mon laitluid ka jong nga. Ym dei ban ong ki leader jong kata ka party, thep sha uta, thep sha uta, ngin ai kata hajar. Kato ka juk ka dei ban leit noh. Ngi dei ban bret noh shadien, ngin thaw thymmai ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi, ïa ki ïing ki sem ki jong ngi.